Ngách nè phim ngách. Phi ngô lạ long nè, phim ngô lạ long. Hàn rây cái này cái đây cái jing shisha. Vào Jisu un pen kalai cái donut cái jong phi. Phi đều brio bom ngách yêu Jisu. Phi đều brio ubay lệ persha yêu Jisu. Phi đều brio ubalong khong pong ya cái thiên cái jong blay. Hàn rây blay u yêu je phi, vào Jisu yêu je phi. Barwang nga ngala jied phi cái này cái sngi. Ban ngala thung ye phi. Và fin lệ và fin long over say so but cái jing ya cái ti cái jong phi kan long cái bayai nè. Ban nga ngay mdei ma phi. Reu try un ai phi ya kata ka jing pen kendo. Ya kata ka transformation ha ka donut ka jong phi. Bo blay un out share ka donut ka jong phi. Ka ai kata ka jing out share. Ha kata semen ka brim ka kren. Bo blay u ai ya kane ka hukum ki khon Israel bakin out share ya ki khon shinrang ke jong ki. Ho na du ka por ka jong u Abraham bo blay u ong. Yo Abraham an out share yo khon jong u Isaac. Ka ai ka jing out share. Kamut ka jing out no shibentan na kata ka do. Kamut ka jing penya khlat no. Utau brio na kata ka do ka jong u. Kamut hap out no ka do bread no. Ka ba kren kham jiliu ka ni mdei tang bisu out ka do bla bread no. Ndre ka ba kham jiliu ka long. Bo bleu kwa bo brio un bread no ya kata ka jing long do ka jong u. Ya ka ba un im hau men sim. Ba de heng ta kani ka long ka rukom pat ya ki jiu. Ba ka long ru ka ahan baki day ban ot share ki khon shinrang ke jongki ban ot no ya kata ka jinglong do ke jongki ban kala shukala long no ka nyam ka rukom yaki klam da sungo tho e ya kata ka meaning ya kata ka jingmut ka ba kham jiliu ha kata ka jing ot share and reu blay ukwa ya ka jing ot share jong ka do not kam dei shu chang tang jong ka do ban shu ot ya ka do reu kwa ban bread no ya ka do ba phin im ken hau men sim ba ngai bu try un le ya kata ken happy phila im ka jinglong do Pila im ke nyata ka jinglong brio pi perkhat ko mu brio pi ya ko brio pi ngai da kata ka POE pi reason da ka logic ka jong pi Henry nga ngai ha ka ni ka sngi ka menta u blay un transform ya ka donut ka jong pi u blay un kta ya pi u blay un pen kala ya pi kan sa don ka jing pen kendo ban nga ngai ka jing alap ka jongi na ka por shapor kam julong len ai pi ngap ya ka ni ka khubor ka ni ka sngi bat ka ni ka sngi ka ba blay u kta ka donut ka jong pi ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba blay pen kala ya pi ba ka ni ka sngi ka long ka sngi kan wan ka ta ka paradigm shift ka jing im ka jong pi ka ta ka u-turn ka jing im ka jong pi ya ka ni ka lenti ka ba pi ya ha ba pi ya sha ta ka lenti jong ka jing jat sha ka lenti jong ka jing yap sha ka ta ka nurok ka so sha ka ta ka jing pen jat u blay un pen kala no ya ka ta kan don ka jing pen kala ya ka ba pi ya ka lenti ka jong u ya ka ba fin yo ya ka jing pen em ya ka ba fin yo kan ya ka beneng ya ka ba fin yo ya ka jing pen sle ya ka ba fin yo ya ka bor ya ka ba fin yo kan ya ka ta ka jing ai ka jong try Jisu ang jied di fi ka ni ka sngi amba pi jied nga ngai try jied di fi ka ni ka sngi ka menta ngai na film ngai pi sngola along na phim sngola along u try un pen kalai ka donut ka jong fi u try un pen kala ya ka jing im ka jong fi la don we brio ha ka ktien ka jong blai baru tau brio ude usol jong ka Tarsus une de brio balong persha yo Jisu sngo tanat ya kita ki Kristan u isi ya ki but ka donut ka jong u ka shon but ka bishni na baru ne brio ude ba it niam u it ya ta ka niam tan rai ka jong u it ya ta ka niam jiu ka jong u but haba u yo sngo ba kita ki Kristan ki alap shapang u Jisu u Jisu bala yap baru Jisu bala mi pat wa ngam sngola anget ya kata kam sngola along ya kata namar kini na kaniam kabarim kilas dang banlej syagani kan kalenti ka bathamai ban ngai how Jesus Christ bakin wan syaga jinglong Kristan kini gibriu hoot ki bamlong baru Jisu kilalong persya baru wei na kita udah usol jang katasas bau ni om tang bu persya andre udale sisa daga kam But hagadu ka por kaladon ka jing peniap ka jing penstom yaki Kristan. But uway na tagi Kristan u banin kong wala sya Nongthymmai wala sya peniap uday. U Stephen u temen basan joka balang ha Jerusalem. But usol joka Tarsus ru uyudon bentalang. Hagata ka jing peniap ya u Stephen. Uda isi uda shown bau long anti Jesus, anti Christ. Ya kata ka gospel, ulang persya ka gospel. Ulale persya si syahdo kata-kata. Henry ka jing ka jong try ka jied. Yaw ni ubriyo. Kalba udang mut balay peniap yaki Kristan dan penshitom yaki hakalenti. Mut lay sa Damascus. Henry hakata kalenti jingya jang u Jisu wan ban Yashem. Yaw ni usol jang ka Tarsus. Hado ba?
udah keren ba udah khot daga kerteng uang sol balai me pen stamben yang baru sol usngol thu aga daga por bau ni umdei ubreu usngol thu ba udei utrai uang try me deu ong adeu Jisu yau ba me pen stamben ban kata ka dei ke encounter kata ka dei ke jinge kendo hapadeng uni ubreu belong anti Jesus anti Christ anti Christian anti gospel we shem but u Jisu. But haba u Yeshem ba u Jisu umdei ma ulet ban Yeshem u Jisu udei u Jisu bon wan Yeshem ba usol jong katarses. But na do daga sngi ka jingem jong ne ubreu balong persya kalalong penban ka jingem ka balalong haga liang ke jong Kris. Utrai lo pen kelai ke do ke jong namar udai Yeshem daladi yau Jesus Kris. But hang tau ong ikini kintian hadien pat. Wong yang aban im kalong Kris ban yap kalong ke jingmen toy. Ula syok jingit hado kata-kata yau Jesus Kris. Buang ngak kendo no laga jang jing em na kamantau try. Ngak kendo nganyau syndrome no iki brom jang ne do. Iki jang ne perthai ngak ken syndrome ngak ken iki kanyot. Namar banga la yo Jesus Christ. Kano ka jing sung it kano ka jing sung thiang. Hawau ne breu. Uya kendo yo Jisu. Bau Jisu pun kalalut ya ka jing em ka jong. Ma piru hila benlong kom ne sol jang ka Tarsus. PC iki Kristan. PC yo Jisu pi kran ben ya ka kerteng ka jong try. Henry ka nega sngi ka bau play un ya pi ya kata ka donut ka batmai ya kata ka mensim ka batmai ya ka jingye shem ka batmai ya kata ka jingye kendo ka batmai utrai Jisu unam ya pi unam sha ya pi bapin jatna u Jisu but din ya pi hado ka khlemat ba dei ma u ya shem bat pi ka nega sngi dei ma u ba jied ya pi dei ma u man pen kalai ya pi dei ma uban le igi kamba aga jingim ga jongpi ba dei ma uban penon kamru ya ga jingim ga jongpi ngadwa ya ka sngi ka bamenta bau try un le igi kamba deng tau try ngan iPad ya ka download ka batmai ya umen simu batmai ngan lau no ngan weng no ngan klau no ya ka ta ka download mau na ka ta ka download ka jongpi ngan tap da ka download da ngan tap yu men sim jonga hafi ba ka ta ka dei ka bau blay un le ya pi ken ko bula kren hu Esekiel lai pun reu at pun reu kan long kom taru ya ga jingim ga jong pi ken hallelujah ban nganget ngan dwai ni ka por da ka bang sngungu you try ya ka bau try uben kalai fi fin so long ko musol jong ka Tarsus ya ka bau un kala upol apostol fin so kalalong apostol jong try fin so kalalong utau nong yelap ya ka gospel fin so long utau nong yelap yo Jisu bat ma pi hi fin long ba shit ramtam fin long ma pi ken uta ubah khmatam ha ka jingelap ya ka gospel ngay thu lupai pi haga kerteng ga jong Jisu ba pi pin salong unong yelap ba kraw jong try phim sungula alanget nget phim nget pi sungula alang no kam sala long han rekan long namar nga kren da ka jing pen pa ho ga ne ka sngi ya pi kan ga dwai ga ne ka por ka ba try unang ai pi ya ka bor unang kerkhu ya pi ba pinang ya da ka bor ga jo ka ne ka sngi ka don ka jing ot share ya ka donut ka jong fi bret no ta ka jing long do ga jong fi try and tap do men sim ba thamai fi hallelujah ngan duai ga ne ka por ka menta try ngadap da ka jing sungu ka ba kraw ya me na menta go try ga ne ka kong try oi ka long persya ya me kala le persya me boro shikata ke isi me kam nget ya me han re ga ne ka sngi ha ka kerteng ga jong me Jisu ka ya shem ya me ko try de me bula wat ya ka de me bo but din ya ka ba de me ko krat o ya shem bat ka ha ga ne ka sngi how don we bar go try bushi kli ba uba long persya igi Kristan uba penrem ya ka kerteng ga jong Jisu ba ya ka gospel ba ya ka tin ga jong blai ha ga ne ka sngi ka long ga ji kendo ya piru ba ha ga kerteng Jisu dei ma utrai uba wan ya kendo ya pi de utrai ba penglai ga ji em ga jong fi fin long nong ya lap uba kraw fin long nong pla uba rat ba jong Jisu Christ ba utrai penan kam ya pi hoi de kita ki dak kishin signs and wonders bakin bot ya ga jing em ga jong fi ba fin long way na kita ke bau try unda penon kamrat ba agi digi sngi ke ba khatdo ada dwai ngada kar khu ya fi try pendap video men sim da ka bor ba da ka jing e da ka jing isnai hallelujah nga dwai nga aingo ba sibon ba gi men sim agani ga sngi ke ba mpat ngat you Jesus Christ nga kren ya ga jing pen thamai nga kren ya ga jing pen em nga kren ya ka ta ka jing pen kendo ha ga kerteng u Jisu ba ka donot jangki baro ka ta ka jing long breu ka jing perkhat breu ka da light no ka da weng no ba ka da hap no na ka jing em ga jangki bagata ka jingka khmat onlong ka balalot no bat kata ken ka balaka iki baroshi kata ka saro ka bakan jaman sim ka dalat no na ga jing im ga jongki
ki baka ini ki khmat jong ki haleluya kertengu Jisu ngakran ya gajing penem ya gajing pentama ya gajing pelat ha kertengu Jisu ngadwai ngai ngo amen but amen haleluya piru ki bala nget you try Jisu pinang ya dwai piru ki bala nget you try Jisu pinang ya kershan yang ngi gajing dwai ban ni kershan ru ya kane commission jong ka Potternet ban penem ya ki mensim ki bakodor ngi angnot bagi breu kin yo jing penem namar bu Jisu ula janwan dwai nam ta kane kari gajing dwai nam ta ki paramar janshwi dwai na kamenta ki mensim ki bakodor bakiru kin yo ya Jisu Christ ublain kerkhui fi amen but amen